hakajup kabah hakaperthai hibarok Kawei kia keren syapang Kawei kejing hakabeyade bakajing sumar ban penne pensa ya kejing khot jong ka saudong saukun hakishnong githa bat kata kejing kedai ke plastik kabakat syabayat kisata amtang hakishnong githau henry wat shikijaka bekenjaru bante lakam ya kejing bread pathari ke plastik amla ban len balami ru ki Kynhun Tremon Nongbah ki ba persyang kat la ibor bat hakani ke kenti ngilai kendo bat Kawei ni ki Kynhun ka badang syumi minta dang kendiat snem ka ba persyang dala ke jong ke buipan ban yele persya ya ke plastik tungin ya pet ya kini ke Khubor shipor kani gede ke Kynhun ka ba nadu ke snem bawan lingshop uknyang jingpang COVID-19 kalami perthai ban kensyaw ya ki tiar plastik ki ba bonjat ka Kynhun kabala tip kerteng ka ikuri kabala seng da ka Samla selidor sokya bat usamla banket lang nongbri nadu ka snem arhajar arpwe ringkat ki wei de ki dekot ki bala penrung lang hagini ka Kynhun manla ka sngi ki julet lum ki tiar plastik ki bam pendon kam shu kentup nadu ki klong bat ki wei na ki dukan ki badon ha ka skul ba NEHU bat na ki ying briu ki ba ki ladap panyakut lupa kumjo na St. Edmund's College. Bagi sedang kani am nila perkat dengan iban ket nila perkat kan kumno bangin ngin ai kerteng ayu tingi kwa ba kan don ke kentien khasi ru kan te kari pare ka te bet ka kentien jongi ni ma ri kamot kari jongi ma tingi kwa ban kham tam e kwa ba kari jongi ning kan kio and plus ka kentien ru ma te ni ai kata kan ni ai eco kawan bet kentien pareng kawan penmut iki eco friendly products ni eco friendly ka bami te kari pade ka te bet ka kentien khasi kan namar ba ha tafipet am ha ka jela jongi lane entire northeast mo nimpat dan katakan recycling dengan perkat dengan watching tips chong ki brand mo when it comes to recycling am kampat dan take away a proper one te ni kwa kan vision is ni kwa eco-ri kan de Kawei ka brand ka ba ki brio de ki tips chong eco-ri ki tip ba kini ki pen recycled products kan plastic recycled products kan te haka juga por ngi kwa kan ba ka jela jongi ka ri jongi kan kio haka ni te haka plastic processing naman menta nang ya pe haka waste management am ngidang ya sa dian ba kan te ngi kwa kan ngidang ngi kwa ban trash stem
kam chakmat kanang ba ingin yo ban Kawei kes ngi ingin yo ban Pynkylla kan Khuborjylla jongi ru kumta nalor bangi mau blay la kerku ingi bat kanika ayu ki wa ki nang ta pade ki pun ki torres bawan chane namar ba ka de ka jaka ka internet tingi ko akan ban penek pensa ya kata ru kan tai do ka por ngi ko bangin i kan ba ka state jongi ru kan long ko example am takiwei bat kin north eastern state kan bakin don ka processing waste processing jong la jong kan Anda kila daplum kumni, yakini kitiar plastik lalik rapat Kawei ke jaka terikam jong ka ikori kabala bahak kerpang da kashnat Design and Innovation Center jong ka skul ba NEHU kabalong kashnat ka paajing pentepet yaki kena skul bat ki Samla haki kam beper hakabala hikai kumno banjet yaki kam ki bagi don kesap bat kajing sngo kenat pantre. Kabangi le kalong bangi recycling ni ki plastik kan tin pharangi ong plastic waste mo te kan ni kan yut plastik kabangi ngi tray man kasni kalong bangi recycle ngi pen thamai bang yaki ni pen yaki ngi don ne ka process ka ba ni treat ka plastic but ni pen thamai pat yaki pa ngi shna pat sedaki way pat ki products kan bangi pen mi ngi don ne ka nong no ka mensiam sengokhya namar ba ngi iba shipon ha ka plastic kalang haki kiwa mo haki kram tingi pedengi satutuna ban let kai tingi lap kan tingi iru hapo internet mo tiki por ki mi sipon haki ayu ki mi sipon haki iba pen iba kaperthai kamariang jong iru kala jabo ha kata ka plastik te ngi perkhat kan ngi ong ngin le ayu shpang kan ne te hang tu pa ngi lap kan shpang we nari na shabar mo ta bade na po Netherlands kubale ekani kadika organization ka bakartan ka precious plastic te niyo inspiration na ki kaniyo mensim te ngiru ni research lang kan ni research kono banle ni try te kasin banding kong bangi le am ka long bangi le ni stang shana ka sandwich maker te ang tu pa skipat ni sayo mensim kan ding buy ni sandwich maker pa ni sayo mensim ni sa try pa de ban develop haki product pa ki ba kam he te kan ni kadika kandiat ka journey kumnong is dang but na engi yo ekanika ngong kum ka iba ai mensim mi kan ka Kawei ka ba ai mensim mi ka long ba ni dan ka mensim sngokya but ni kwa ban le nam ta ka ni but ru lingba ka juk man ta ka internet mo ni lap shipun ki ka jing start mo ba ni yo nang na karu na ka net te kumtai kan ta ka ni sa persang hinala deru Hangni haga kamra terekam kabala ais ngobha daga DIC NEHU lapenya klat pat yakini kitiar plastik kat kum kejing he
bat ka jing reben bat ban sat pen khot yaki shwa ban pen bat chna pen mi pat leki wei ki tiar ki bala ban pen don kam tiang ha Khubor ba ka Kynhun jongi ka lelet ring dor ya ka ni ka jaka trekam ka don ru ka Kynhun jong ki Samla puli na ka St Edmunds College ki bawan pendap ya ka internship hamni Tabangan show itu mangi mentahang dingi dan apa ke workshop jangi kan kata apa NEHU campus apa Design Innovation Center te mentang nilai tie up bat ki hostel kan hani apa NEHU te mensha por bagi nang stang ke collection ke jenjar hai ngi shat pelang hi hai ngi let shim hi long neki bhayeng neki parlong te mentah bat bagi la kham ayu ma ngi la kham slam me kam ngi la tre te nalor bangi la yo jaka hang ni apo NEHU te ngila ataya bat ki hostel ken ngishim na ki dukan nang ni apo NEHU ru na ki khana hostel ru ngishim ki plastic niki te ngila phabu lupa ka pangi ki ngila hikai ki kuno bikin segregate bakin bu la ka jang nang tu pangi sa shushim bet naki te ka ikori ka de ka startup ka de Kawei na ki incubate hapo ka Design Innovation Center hapo NEHU jangi te kila one hapo jong kani ka DIC with the naka daga jengmot ban pedon kam ka space ya ka jaka bat kumjo ya ki machine ke bangila ban pedon kam ke bangi thiet lengba ki funds ke bangi yo hapo kani ka Design Innovation Center te kani ka Design Innovation Center asha ka de kala don mentana 2000 ka inyo hapo kani ka NEHU ka ngiyo ikini ki funds lengba ka Ministry of Education daga jing thamu ban Pynkylla yaki startup khamtam hapadeng ki khana de ki students ke badeng na po NEHU te tangban shupen tip yaphi nga thrai what i founder jong kane ka ikori la batai yaphiro ba ide wing ki khana I postgraduate student iba pandap na po ka Department of Biotechnology and Bioinformatics na ni na po NEHU Shillong hi but ni comment sha ba ka ikori ka de ka way ka incubate hapo kane ka DIC ka jongi Remde tang kataro lengba jo ka ikori ngila le bon ki workshop ngila ai ki training program omde tang ki khana ro hinde ki don ki wei pat ro ki ba don kata ka jingkwa jing thrang ka jong ki ba kin nang le shu shapang ka waste namar ni ai ka jingkai hakane ka DIC ka jongi ro ba komno bangin pela asi ki wei ro ba kin don kata jing thrang ban Pynkylla ya ka jingkwa ka jong ki ban form ka wei pat ka startup te kini ki tayo kini ki banai ki bala let ngila bo ki program na menta ki long kami hangne hajan jong ka maulai ro hakaba khanru tele kini ki Shillong hapo ka maulai ki kila pha ya ki long kami ki jong ki represent arar ngot na Kawei ka Shillong ka jong ki ngila pelong program lingba kani ka ikori hero namar bangi yo iba hakane ka hakiyeng ka sem ki jongi kini ki plastic khamtam ki long kami ki khamyu I bha namar ba ki yo ki yo ban lum tingi perkhat ba haknu rukom ki long kami kin yo ban ya shembenta ba ki la ban penyarap lang ban pedlum ya ki
khanang ba kan sok ye ka ikori pat lada kila yo ye kitu ki plastik kumno pat bakin shana hakarukom bakila ban yo ki product bala bandi te ngi sokmen ba hakini ki sngi menta wat kidon ki khana na po ki colleges ro ki bala wan ban as internship program kila awan hangne ba ka ikori kala shimbenta hakaba ki yala yalam yaki kila ai ke jhika yaki chaphang ka ei ba ka ikori kale but kumno bakini ki khana ro kinyo ikata ka jimentoi bakin la ban sutho ba kiro dada kidon kata kamon kiro kila ban penmi ya kum kini ki jat startup ka ban long ka ya ka jingarap om tang ya ka ikori ro henre ka jing em ka lawe ka jong kiro te buat ngathrai ki bawan hangne philayo i ro ba hakini ki sngi ka bangidon kani ka internship program ngimdei bangi subatai lengba ka ikori shapang ka e ba ka ikori ka le hinrengi ai ka jika yi khana ro ba kumno kinyo i ya ki problem ka bangi mat malaga sngi bat kin bersang banwa di ka solution do ka problem te kum tai doni we khana ibala ai ka we ka idea yangi ba khamtam ha ka por ka ba ki yo ya kini ki plastic shuwa ba kin pen nang ba ka machine ka bangi don hang ne ha po DIC ki ha pen separate shua pen bu la ka jong shua ki jai plastic nama ki bun bha ki jai plastic te nga so comment ba namar kamdi ka lenti ka ba sup ya ki startup ka ba sup bha ban ong ya ki ban sedang ya ka startup henry dala asdang pat kalong ka ba e bharu ban maintain henry nga itanat pat ka ikori ba ka yaidon kata ka mansim ban yaisha but hapreng jong kani ka mensim jing sha ngayo jing tepru bakila yo ke project ba pher shane shatai but kumjo na ka DIC ro ngi persang leng ba ki program ka bangi ai maki yaki ngi ai yaki funds ki ka bangi la na ka DIC ro khanang bakidang la un pen he shu ya ka plan ka jong ki daily basis mo ni wan haka por ni dan kam sengi khambun ka kam tingi khot ke ni ki tang ba ka man kasni ba ni dan samut mentah ke marketing te ngia le hi ben apa social media ni dan ke website jangi ikori but ni dan ru ya ke social media kum ka Facebook ni dan Instagram but LinkedIn te side by side ru lingba ke jing thu par log iwe ke jing kum ta hi ngi advertise lingba ka khtian te tang kita hi nam ta ka marketing te ta ni shna igini ki sheets ma ki khat ki belong kum ki plywood ma ki diki ban alternative ki plywood te kini ki de arphut te na kini pa de ngila ban ot shna comment if ma ha ka video ki don kini ki tools ki corner table nam ta ki cafe nam ta ki nang ta ngishna nam ta ki stools ngishna kini ki shelves te kabun ke ek ba ngila ban shna kini ki sheets kan ka Shillong pat kumnung ni design but ke eka jington kam customer jangi kan tikidon kini ki college kum ka IM Shillong ma bangila penshnaru kade ba ki khana hi ki collect ki plastic tenang to ki plastic pa ding isnai ki bench but isnai ki cafeteria tables
Kidan ki ba order na syaba rumah tambah Kawei ka challenge bagi ni kajing am bagi kenduk kalong ba nyemla ban penmi kambun te namar ba teng ki da wan order na baran ki wan bet shipun ha in bulk tingi pede pun sing ni do no e kata ka opportunity kan tikala don pedation na galan ru bangi la ju phateng bin shwa te sha Mumbai ru la ju don ni ba kwa ba thie de sample ni la phat thang ba ban ong peden dang ni la yo kini ki order ba kham he pat ka shem jing e pa ding ban Kalong shisha ka sin jam ka ban ai men sim ni babon kham tam ka khubor ban ombret pathari ki tiar plastik jaka saudong saukun jong ke imlang salang shaki klau ki petap lani shaki nala bat ki wa Henry ban penlong kin show yaki shijaka ha ka ba ka ni ka Kynhun le se kandang penyar ya ka jingtre kam jong ka ban mit lum yaki ni ki tiar plastik bam pendon kam shu na keleng kishna pitha te ha Khubor bangi dang sedang ye kan mo ni apply ye kan ka CME championship challenge ma ka tingi yo incubated hapo prime te na ka prime pa ni ha to Khubor ni job ka cash prize ka ba 3,000 te na ka hang to kai dai tai 3,000 ni yo ban shna ye kan ki ni yo ban thie de kan ka OTG open te na ka to OTG open pa ni yo ban research pa ni lab ni yo ban prototype pa ni shna pa kan ki tar berat ni pet tho tin kumno ban shna ban pen ome ka plastik nang to pa na itai OTG open bangi shna ni kita ke ba tiar berat bangi shna ni sala pa dikan ban apply se ka grant na po prime kan tingi yo e ka funding ka ba san lak pan na prime nang to pa ni yo ban thiet se lightly ki machine na ka to